khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki samla kiba ju kamai da ki thuk thuk ar shaka hapoh nongbah Shillong ki la pynpaw ka jingsngewsih bad sngewbynñiaw shikatdei eh halor ka jingthmu ban khang noh ïa ka jingkamai da ki ar shaka hadien na ka liang ka tnat transport ka la kheiñ ïa ki kum kiba kamai be-aiñ namar bym don ïa ka permit kaba biang na ka shlem treikam jong u District Transport Office. Haba ïoh ban ïakren bad ki katto katne ngut ki samla kiba ju kamai da ki ar shaka, ki la ong ba kiba bun na pdeng kiba kamai da ka thuk thuk ki dei kiba wan na ka longïing longsem kiba jynjar bad kumta ka la pynlong ïa ki ba kin kamai da kane ka lad. Bad ki la ong ruh ba watla ki la pyndep ïa ki jingpule hynrei kim ïoh kam ïoh jam satia. Kitei ki samla ki la ong ba lada ka sorkar ka buh ïa ki jingbthah ba kum ki nongkamai thuk thuk ki dei ban bud ki kloi ban ïatreilang bad ka sorkar. Kitei ki samla ki la ong ba ka jingtalasi jong ka shlem treikam u DTO lyngba ka tnat enforcement ha ryngkat bad ki inspector ha ka sngi Saitjaiñ ka long kaei kaei kaba ym sngew ïahap namar ba kum ka tnat ka dei ban ai jingtip ne ka jingmaham hashwa ban leh ïa kane namar kane kan ktah ïa kiba duk ba suk. Shuh shuh ki la ong ba ka jingpynlong ïa ki ban kamai lyngba ka offline ka dei namar ba ka dor jingïoh ka duna shaba palat nalor ba hap ban siew sa ïa ka khajna ne ka GST sha ka company Rapido. Ki la ong ba kum ki nongkamai ki kamai mynstep bad bam ha ka por mynmiet bad kum ka sorkar ka dei ban pyrkhat na ka bynta jong ki. Ki la ong ruh ba kum ki khynnah haba ki don ïa ka kam ka jam ki lait na ka jingsniew kiba har rukom, hynrei lada kim don ka kam ka jam pat ki poi ban leh ïa ki kam kiba sniew. Ka sorkar ka dei ban pyrkhat na ka bynta jong ngi nalor ka kam ka jam ngim ïoh, la ong kitei ki nongkamai. Kitei ki samla ki la ong ba lada ka sorkar ka kheiñ ba kitei ki nongkamai ki long be-aiñ haduh katta katta, ka dei ban talasi bad khynra ïa ki bar jylla kiba wan rung bad kamai na kane ka ri. Hato ma ngi u trai muluk trai khyndew ngim don hok ban bylla hapoh ka ri jong ngi? Hato kam ban mo ka jingeh ïa ngi kum ki khun samla? Na ka liang jong ngi kum ki khun samla ka Hynñiewtrep ngi kwah ba hashwa ba phin bat ïa ngi, sngewbha bat ïa ki bar jylla, la ong kitei ki samla. Na ka liang jong ngi kiba kamai ar shaka hapoh jong ka Shillong City, te baroh khoit ngi kiba kamai, bun na pdeng jong ngi kiba duk, kiba leit skul, kiba shem jingeh ha ïing ha sem. Watla ngi la dep ïa ka jingpule ruh, hynrei watla ngi dep ïa ka degree ruh, ngim ïoh kam, ngim ïoh jam. Namar ba pyrthei mynta bun tang ka bam stap. Te na ka liang jong ngi ki khun samla jong ka Bri u Hynñiewtrep, te ngi sngewsih jur ba bun ki jingkynthoh, bun ki jingkynnoh ïa ngi ki samla ba ki ong ba ngi kamai tuh. Hato da ngi kamai tuh, ngi pyni samoi ïa ka dur jong ngi, ngi kah samoi ïa ka dur jong ngi. Hato bun ki passenger na pdeng jong ngi kiba kamai, don kiba ngi shim ïa ka dor, don kiba ai tam ïa ngi ruh, ki sngewsbun. Hangta ka dei samoi ba ngi pan kput ïa ki. Na pdeng jong ngi ngi ïoh ïa ka dor kaba ngi lah ïa buh ryntih ïa baroh khoit. Te ki don kiba complain, da phim kwah ban leit, te nai leit, nai kren kumne kumtai, ïaid ïa ka lynti kaba mon. Te haba phi sngew kyrkieh, da phi sngew ïahap ka dor te leit. Haba long na ka liang jong ngi ki khun samla, long ngi sngewsih jur. Bun na ngi, ngi apply ïa ka kam hynrei ngim ïoh. Ngi ap da ki bnai ki bnai, ngi ap da ki snem ki snem, ngim ïoh. Te haba ïadei bad ka jet, ka jet ka ong ban ai ki permit. Ngi hap siew ïa ka jet 10,000, ki ong, katkum ka jingtip jong nga. Te plus ngi hap siew sa ka government. Te dang ta plus shibun da ngi ïoh ïa ka parking ei, shibun da ka government kan ai, ngi hap siew sa ïa kaei kaei. Hato shibun ngi kamai ha ka shi sngi, ngan ai ngi ïoh tang 500. Ngin hap ai 100 hangtu, 100 hangtu, 100 hangtu, ngin them khñiang ne, ngin bam ne, ngin rah sha ïing ne, ka shem jingeh ba ngin rah ka pisa sha ïing ei, pyrthei mynta, pyrthei ba rem ei. Te na ka liang jong ngi ki khun samla ei, ngi kyrpad ba ka government kan ai ïa ngi ka lad ka lynti kaba suk khoit. Da ka buh ïa ka permit da ka government, ngi kloi ban leh. Hynrei ban ong ban buh ïa ki permit, kawei ka kam ban ïaseng haduh 10 ngut ngin ym lah ban siew. Tang ïa kata hi. Phi kamai offline ne online phi? Ngi leh ïa ka online, hynrei ka online ruh ki la leit khang ha office. Namar mynshuwa peit u app jong ka jet ngi la download. Tang ba hynrei ban book hajan hapoh Shillong ngin ym ïoh, ngi ïoh da book sha Bangalore ei ïoh. Te ka shem jingeh ngi, te shibun u app Rapido u la mih naduh mynshuwa. Te ïa uno uba mih thymmai, uta ngim lah ban pdiang namar ba u leh donbor. Te ngi shim beit ïa u app Rapido tang ba hynrei ki la khang. Namar ba u dei uba rim, baroh khoit ngi tip ba hapoh news ei ruh, hapoh ïa u ruh, advertisement ei ruh, pyllait beit u app Rapido. Phi la ïoh ne em ka notification hapoh DT office? Ngim pat thikna ïa kata haduh mynta ruh. Ki checking mynkane Sissajan ruh ki checking ha dak. Ha ka por Sissajan ka dei ka por kaba ïa thied ïa die ha ïing, ïa bylla ba jingtah ei ei. Ban ïa kaba tuh hato ngi don hok semo ban shu bat beit khlem jingtip. Shuwa ba phin leh kano kano ka kam ai jingmaham kan. Shu buh mynta phi shu leh beit donbor. Ktah ïa ngi kiba duk kiba suk. Tang katai. Ka dor pat ka long kumno, ki shim kumno ka dor? Ka dor te wat ki tourist ruh ka long kumne kan. Shu buh kaba kham klei hi ka dor ka kham heh. Kam long ka bus sorkar ki shim, ka bus sorkar ka dei ka suki ki shim tad. Ka taxi ka la kham stad ki la kham shim, kham heh ka dor. Te ngi ruh kiba kham stad shisha long ngi kham kiew khyndiat. Long ngim ong pat ba ngin kiew da ki hajar hajar hynrei ngin ïa sngewthuh lang ïa ki khynnah skul ruh jaka ba ngin shim da ka 100 ngi la shim 50. Ïa ki nongpang ïa ki nongshitom ruh jaka ba ngin shim da ki 100 da ki 200 ruh ngi la shim noh da kiba mar ïa kajuh namar ngi sngewthuh ha ka jingpang ka jingshitom ka don ka jingeh ka don ka jingjynjar ha ïing ha sem. Bad ha ïa ki khynnah skul ruh hapdeng ba ngi dang leit skul ei don ka jingeh namar ba ngin ïoh ei ka pisa namar ba na ïing ngi la pynmih shitom da ba leit skul da dang rit. Te mynta ei te ngi ruh ngi dang leit klas ei ngi sngewthuh ba jaka ba ngin ïoh ka bai bam ei te long ngin hap tikir mo ïa ka pisa ei te tang kata hi. Khyndiat. Ïa kata ka long kumne namar ba hooid ka JAT ka la ai kata ka permit kaba ngam tip haduh katno pat ki hajar ka buh. Te phi sngew kumta buh beit tang uwei u nongpynmih ïa kata. Mat stem kawei baroh kawei ka Shillong ruh ym lei lei. Mat stem ka number plate baroh ka city Shillong ruh. Jaba ym dei kan ban target tang kata ba ngin ai. Ki paidbah ki ong ba ki arshaka ki kamai be-aiñ. Ki don ei ban ong? Ki don ki hooid. Wat ki ngan kren shaphang ka local taxi jat ma. Ha ka ïa ki don hi wat de mano mano na ka 100% ki don hi 60% re ba dih ba bam ïa kata ma. Tang ba husiar kan. Husiar. Ki don hi kiba dih ba bam ha ka jinglong briew ei ki don kiba dih ba bam te ba long ki dei ban jied kan wat hi kiba ñiah ei kine ki tur ki don hi ki jingïahuri hura ki jingïashoh ki jingïadat ei ki don ki jingïahuri hura kine kumtai. Te ma long ki ong ba ngi kamai illegal namar ba ki pyrshah ïa ngi tang ba hynrei ngi kamai ngi ïeng beit ngi pyni beit ka dur ei tang ba hynrei ngi tang ba ngim don number system ki ong ba ngi kamai illegal. To ka bud jingman em ïa ki nongleit nongwan ki len tip? Ïa ki nongleit nongwan hi te ïa ngi nongñiah ruh ka don jingma hi kata te. Ki nongleit nongwan te ngi katkum ka jingïasngewthuh ka jong ngi te ïa ki nongleit nongwan ngi pikir bha ïa ki sma ngi long ngi ïaleh ban ñiah suki ei ïa kiba ñiah stet ngi mai ngi tim hi ba ong ban nai ñiah stet ei long ki don kiba leit kiba kumta ma ka jingkhapngi ei ka jat ka ei te ka dei hi te ma long ïa kata ka jingma ei te long ngam lah ngam tip namar ngam pat ju ïohi na ka jong ka khmat ma. Hangne jaka ïeng jong phi kumba katno ngut ei trai kiba ïeng kamai? Hangne jaka ïeng jong ngi te la kumno kumno 190 tam ei ki don. Man ka sngi? Kiba kamai man ka sngi hai. Kita baroh ki dei kiba shu bylla rapido? Ki dei ba bylla rapido kiba Khristan ha ïing naduh ki bai skul khun naduh ki bai ïing wai ei naduh kumta kan ïa la jong ha ïing ka family bai. Pulit ki sa wan beh ne em ïa phi hangne phi hangne? Hangne ki pulit ïa ba mynta hi te da ngi ïeng beit da ngi ïeng kham ñiah te ki wan beh hynrei da ngi ïeng beit tang shi lain beit te kim wan beh. Te mynshuwa te ki beh te hynrei ki pulit hi ki ai jinghukum ngi ïeng shi lain pynlait ki kali te da ngi ïeng shi lain kim beh ra da ngi ïeng tam te ki beh. Ka jingshah keiñ be-aiñ ïa phi kaba phi shim kabu. Te balei phin pyndonkam ïa katu offline ma ki don ki ong ba pyndonkam ïa offline kim ïoh nong. Te kaei pynshai halor kata? Kata kawei ka long kumne phi. Shu buh mynta ngi online ngi leit kum sha nongthymmai dei. Ngi leit kum sha nongthymmai. Natu na nongthymmai ei la khap ñiah. Te ngi la ïaid. Te ki briew ki i ba ngi bat artylli helmet. Ki briew ki la i te ki la kyrkieh kam. Ïa ngi buh ïa ngi seba hangta ka dei ba ngi kamai illegal. Mut da kamai online bad ka long kumno ka jingïoh ïa phi to ka. Ka ïoh nong ka duh nong. Ka jingkamai online ngi hap siew ka tax. Ngi hap siew ka tax. Ka long ka jing. Te kawei hangne kwah pynpaw mo balei ba ki don kiba kamai online bad offline dei. Mar lada ngi kamai ïa ka online, nga kynmaw ïa jong ruh last year nga kamai online em. Te ka dor ka duna palat, lada ngi hap siew ïa ka GST, ka wat tu fee, ka wat ka company Rapido. Te la kata ruh em ka dor kam ïahap shuh, ka duna palat. Mar ngi ngi trei kino kam ban ngin ïoh nong. La uno uno ba leh business ban ïoh nong beit. Um don ban ong duh nong fee. Te kata ka daw nga ruh tang ba ngam shim ïa ka call ba ka poi ar tylli ki call. Ki suspend ïa nga shi snem, 1 year. Te kumba shai tomorrow nga call company, ïa nga leit kynduh hapoh Malki. Kat leit Malki pat ym ju don briew hapoh office fee. Te kata ka daw ka pynlong ngiah ïa ngi. Ba tang bym shim ïa ka call ar call ruh suspend ruh shi snem, em. Te haduh mynta ngam ïoh kamai te shi snem nga kat shi la dei ba nga don kumne ba don lok khun dei. Te ngin pynsa da kaei, ngin bam da kaei. Mar ngi hi nga tip hi kiba ñiah Rapido ne ba ong fee, ki kamai da step ki bam da miet. Fee. Te mynta ka government ruh dei ba pyrkhat mynta jong ngi kein. Mar mynta bun kiba ñiah Rapido ki dei ki bam donkam donjam. Fee. Shisien u khynnah hi don ka kam ka jam em, u lait da ki jingmlien basniew kein. Lait da ki drugs addicts, ki don jingmlien basniew. Lada u khynnah pat um don kam don jam em, u poi to, u poi ka dih drugs, poi check kam, kam ki basniew basniew kein. Te kata government ruh ka dei pyrkhat jong ngi kein. Fee. Te mynta haduh mynta ruh im tip hok ka DTO ka ong ba next year ki la khot ïakren tang kam jong ka Rapido dei. Hynrei ngim tip uno ba leit. Te wat na ka liang jong ngi ruh mynta ngim shai katno ka DTO ka issue ïa ki permit. Fee. Te ka long kane Saitjaiñ ruh ka Shillong kynsang kynsang ka checking. Nangta ki checking ki bat hangto da ki kynta ki bat ki dih shabi. Nangta da dei tang shi kynta ruh ngi da kamai ngi la ïoh kamai em. Mynta ka Shillong ka waste kai ka pon kai ka pynjynjar ki driver kai. Ka pynlong sim sim long dukhi mo. Ngi nga pyrkhat ka government ka dei pyrkhat jong ngi kein. Haba mynta ngi i ba kam ka jam ym ïoh, ym ïoh mo. Mynta ka sorkar ka ong ba ngin plie ka lad ngin ïang ha jong ki jat mo. Ngin trei ngin tah hi. Wat la dei um step te ba ngi kamai tang 30, 40 um step um step jong ngi em, hap burom ïa kata. Kata ka long ngi, ngi ruh kata ngi ong ba ka jong mynta long ka ong mane ji apa ong ba hooid kam long safe ïa ngi driver ruh ngi leit passenger pynithuh. Te ki passenger hi long ngi, ngi ki driver hangne hi, kiba long hangne hi, kiba long genuine beit. Long kiba lah ban shaniah kein. Bad ngi ruh ngi ong ngi wat para ban ñiah ar shaka ngi ong ba ngim dei ban pynher. Ka limit ka don don, mar Shillong la tip kam don ngim lah ban pynher te. Teng teng khamtam ki don ki skul ïa ngi hap ban kumno stop ban ñiah suki. Ka long safe te ka skul ki don ki line to crossing mo. Kumno ban ngin suki ïa ka ar shaka ngi. Te tang kata hi nga pyrkhat la biang ka government. Nga nong nga sa lang ma. Nga sa kawei ruh. Da ka long illegal palat ïa ngi dei. Sa kawei nga pynpaw ma da ka long illegal palat ïa ngi dei. Check bha ïa ki bar jylla ba rung hapoh ka ri jong ngi. Ki kamai napoh ka jylla ka jong ngi. Hato ngi u trai mluh, u trai khyndew ngim don hok ba ngin bylla hapoh ka ri jong ngi. Te hato kam wan sma ka jingeh kum ngi ki khun ki samla ma. Te na ka liang ki jong ngi ki khun samla jong ka Hynñiewtrep hi, ngi kwah ba shuwa ba phin bat ïa ngi, te sngewbha bat ïa ki bar jylla. Tang kata hi.